Ki pulit ka umsning police station haga khandai trik nailur kila yo tam ya kamet ka basa astang ing hajan 6th Battalion Umran nyang bernai ribhoi. Ka kubor ko ong baka kamet ka basa ka dejong uba Carlos Tran baju khot sin ba ajak tron nasyong umar ubalaja na du khat way trik jiliw arajar pesan. Uba Carlos ulaja hadin ba uwan pai na law malishilong halenti banay syasyong ringkat bat ki parlong. Habapoy ha umran ulahir nakali da kajingtmu banlet syabar Henry nadu kate kakat way trik jiliw ulaja bat klemon paying syu tat hadu balalap ya kamet basa jong u. Kibahayang marsinyo jingtip na kipulit kilalit mi siya umsning bad dailing ba ka SIM card mobile phone lembat ki jan pong kila ito bat pentik na baday uba jang. Uba Andreas Run ulaong bakimdan jing tarais niyo ya no bat ki suba ka jingyap kalaban day na ka jingtangan ni jingpang. Kila shimti ya kabasa bat ra siya shnong ban pendep ya kanyam karukam. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Habang ko nga so ban aingo yaw blay ubala penio habede bat kaneka jingja jongpur jungi bajak tron ba ngilayo ngalap ya kamet ka jungu hangte hapo ka cloud jong ka tik batalen kemudian hapo hangne hapo ren yang bernai tingi skem ba diga plan ka di penyak jong blay wana jrong tingi chenya ba tingi so ban aingo yu nang ba kaneka si ke ba ni wan hangne po police station umsning ba nakaliang jong si polis kila pentip sangi di bahaying ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hangte hapo klau but habede ba kaneka bentang so ba nadu ka basdang ka ba laja yo neu pur jungi ba pentip sya barok ki paradok paratnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamati bhoi ka jungi te kumta ka ne ka por habede ba kaneka benta ka bangi layo Diang ya kena kemet ke jung ni semua pentip lang tam ya ki bahai ngasem ki kur ki jaj ki jongi ba menta nadu menin ka kena tarik nyelayo ban diang ya kena bentam ya kena kemet ke jung ban menta kasi nyela wan sim lang ba kena ka polis station musning bang nyela cimti ya kemet ke jung ban hawai de ka jing yap ke jung ya kemet jung kam blong kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sabut ka bang itip ba diu pur jungi delang ba ka mawai bat ka SIM card ka jungu ngila test bat habede bat ka jing wat jing tip ka ba nakaliang ka polis umsning ba kilek tam yaw ne bru ba ban penisya ba uday bajak tron leng ba ka ne mawai te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila samben yu ba hangta ngila yo ya ka proof te nakaliang jungi bahaying so ban habede ban ka jing yo tam ka jungi ni nam kwa shu ban yak chano chano ki banta namar bangi su chai badai ka jingkat yu ga de ka jingyap ka ba ka kum ka jimudur ka ba lab ki doktor ba pek bat nakaliang ka tranat forensik ba ka de ka jingyap ka ba lese wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing ngan ka jungu de ka ta ka banta kamdon kano ka ba i ka sanpat nakaliang ki polis nang ta ki bahing kum ki jungi ki bahing ka jingyap yu ba dang kamdon da kano ka bangi tharai snew subas new da ka ba sya dusmon itu rum dei yang ba ka de ka jing yap khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ne ka jing khat ka ju te ha ba de ba ka ne ka jing khat ka jong no kur ka jungi ngaso hak ba nengkong ngaso banai ka jing khublai na du rang ba snong jong snong mar bala sim khya na du basdang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala sim khya ha ba de makam hoj hari tu ki banai kabangi layawat stom nakaliang kasnong umar nang ta nakaliang jungi kum kakur ni klemlap henrai kila perni sisa ta kaji ya trai mon subha ka jungki ta kaji mensim yarap ka jungki kum ki para nak song song thau wala dang klemyo ya ka met jungu hot kopor henrai ngaso ba nakaliang junga kum bahing banai kublai orang ba snong ketri snong ki dekot kum ti snong bat ki paibat nong snong junga snong mar
bala simkia yang bentah bat kebar ngasu banai ke jing kublai nakaliang ke polis departemen ke bala simkia nadu ke bang labu ya kaya fayar te nakaliang ke jongki ke klem chong khaj kila yai bodin nak por cakapor bat menta ke si kana ka hendak expo tarik banai Oktober ngila yo ya ke jing tip nakaliang kiki ba ke la pentip sing baying ba kila yo tam ya kana met dengan so banai ke jing kublai kurpang nakaliang u polis inchat jong kana ka polis muslim bayi la simkia ya kena bantah bat ngasung ro banai ka jing kublai ya u saudara urang pak snong jong ka snong umran yang bernai ba la ya sim bentalang ban ya pentip ban simkia hawede ban ka jing tam ya kamet namar ba kadai ka jing tam hapo ka area snong ka jungi tenang liang jongi kum ki bayi ngaso banai ka jing kublai ya orang pak jong kana ka snong yang bernai bat kumju ya gitu kena ki ba lek thot ding yap ban lap ya gitu ka met ka jungi baladam Kemlap ini kena tengah terai kadang sa haga jingdum hangi kebahayeng lane nakalian ke kulit suruk kasim stom yaki bakin tip yang iskem badai lembah jong kini kena ban sayo yang tip ke bahasai nakalian jungi dengan suman ai kublai yaki ba ublai udang ai yaki kemet ke pukul wakya ba indang don kana kemensim ban habalap ya kena kunta de ban pentip sya gibor ka ain lan gibor senong kenang ba kanemlong ka jing sa umdum haki badai ban yo ya ke jing tip dengan sur badai ke jing kublai nang ta ki kingikur ke jungi wala da ubreu jungi wala klat nrai nadu basdang kile simkia te ngim da klem da jar kateng ngasong bana ka jing kublai ya ki kingikur jungi kiba don ha ka chnong mar nang ta ki ba sabar jong chnong mar kile simkia lang ya kene banta hawai de bani ka jing ja ka jungu te nakaliang junga tang ini kentin kublai sibun. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry Priya, sorry Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.